Nagaliang jongka Ribo District Sport Association idon kini kijing yathu kijing penbena bat kijing khot sobha nakabata kini ki jingle don burom jungi nakapor sakapor bat hagani kasir ka facilitation ka banlong ha khalai tarik Februari arjara sau ya ka baka RBDC kala penbe hakapor sibaji ha district library hall nongpo kerpang nakabenta ki nongjok lani ki nongyok medal ha ke Meghalaya Games ke badang sudap ke balalong ha turah ha gani ka sngi ilayo bani penbe ringkat bagi jing benjur jong Dr. Amperin Lingdo Minister Government Meghalaya banwan komi chief guest ban kerku kerdo ya gani ke function ke jogi dan kalian jong ka RBDC ni hot sobha kidon ki bangi lapha de invitation ka but yo dia ba kundo ka miss kata de jingkoi jong ki invitation ka mida kerpa ba pinsim ya kane kum ka official invitation na kalian jong association kata kerpang ya paro sangut ki MLA sangut ki MDC ki bade na Ribo district mida kerpa ya ke jinga don lam ke jongpi ban pensit pensengai ban ai mensiu ya kanika jingtmu jong ka RBDC hakaban ai burom ya kanika sport person jongi how do snap ni donru ka jingkhot sobha da jing sokya da jing soi ban kenmau burom ya ki ex sport person ki badina Ribo district ki bala shimbata ka national level bat ki bala wanra medal ru ha ka national level yakinero ni panma banginom la bantip hangno pidon kai ke keteng supi tang bangitip pada bakidon delada pidon hangno ru ya piru ngi khot sobha banya don bantalang bat ngi kata ngi kanlong kajing ai mensim na kamta galawai jong kine ki help samla ki badang ya le kai bat ki ban sai le kai hadir de sobha sim ya kane kum ka official invitation jong ka association na kamta jo piru ni ya khot ni aware ru ya ki klem de jer keteng yano ya baro ki seng halam ki badana po Ribo district president bat secretary ya piru ni kmi lenti ba pine wan ban pensit pensengai ba de don betalang hagade kijing ai burom ya kini ki kun jong ka dong Riboy ki bala warra burom ya karboy strict bro kaway ni donang neru ban khot ya baro ki coach ki manager jong ki discipline baper ki balai shimta Meghalaya Games haka kerteng jong Ribo district sobha ban wanyalam ya ki participant jong pia ketu sngi dan masim khiaru kerpang ya ki balayo medal na ka discipline ka bapi pidon ni dakwa bat geda angnod ro ban ya kendo ya ki president bat ki secretary jong ki association ki badona po Ribo district ki sport association ki badona po Ribo district ki bomde po ka RBDC tambah pidona po Ribo district sobha pelat po ban wan lang syagane ka facilitation program ka baka RBDC ka penbait haga khalai tarik ngi khmi lenti ban ngi kermen ba phiru phiniawan ban pensit pensengai lem mde tangi participant sopi yangi ba de gadong riboi barok kawe nang tangi don ru ban khot sobha ba kijing thrang ba kijing kuat ya barok ki officer jong ki office ki badana po Riboi district